Ka jingkhia ka mynsiem haba nga kynmaw ïa i kut ba i shym la lah don ryngkat ha kane ka sngi kaba pyni ïa kane ka film kaba i la act haduh. Te nga sngew ban ai nguh ïa U Blei ba u la don ryngkat ba nga, ba ngan don lang ryngkat ha kane ka sngi. Bad phi ki puran, ki pynjop, ki artist baroh ba ïa don lang hangne. Te nga sngew ban ai khublei ruh khamtam ïa i sir ba dei i director bad i producer jong kane ka film Tyngkai, kaba i la kynmaw burom ban leh, burom ban leh ïa ka khun ka jong ban kynmaw ha kane ka sngi. Wat la im don shuh ryngkat bad phi ha sla jong ka pyrthei, hynrei i kynmaw ïa i khun ba i jong ngi. To U Blei un nang don ryngkat bad phi sir bad phi baroh ki burom ki jingshop ki artist ba phi nang kiew shaphrang ha ki kam film ki jong phi. Hooid i ha phi i la act bad i sir la naduh ka film Kwah Nongsor ha ka Escape bad i la act haduh ha kane ka film. Hynrei i la ïoh shitom to, hynrei i la khlad noh ha u bnai April. Ba i act haduh ruh dei ha u bnai March mo i act haduh kane ka film. Te nga sngew ban ai khublei ïa i sir ba i ju ïa kynmaw ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin buh lem tang ki duwai na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ka jingtngen. Kum ki briew ngi don kum ka kmie, nga pang ka mynsiem ki briew, hynrei ngim lah ban leh ei, ka mon ka dei ka jong U Blei. Hooid ïa phi naduh ba i dang rit ju ïaid lynti, ju sngewtynnat ban leit shad, ju wanrah ruh ïa ka nam ka burom ha ka ïing ka sem, khamtam ha ka shnong, ka jingshad ka jong i ba i la ju wanrah ïa ka nam kum ka nongjop bad i la act ruh bymtylli ki film Khasi. Te Mynta sngi, mynta sngi ka dei ka, ngi la pynlong ba ka jingsah kynmaw kaba ïeit ïa iwei na ki paralok jong ngi ba don ha kane ka film. Bym don shuh mynta sngi ha kane ka sla pyrthei mo. I Haphilackmen Lyngdoh. Ngi na ka liang jong ka Chwa Syiemlieh Film Production, katno ngi sngewsih bad ngi kynmaw ïeit ïa i Haphilackmen mo. Nga lei kham poi pyrkhat ba i Haphilackmen ba kane ka dei ka film ba khatduh jong i. Nga kynmaw haba i la act bad ngi ruh, la don ki kumta ba ngi la kmen, la rkhie ha kato ka por, ka dei ba dang ïa kmen. Bad khamtam ka por ba ngi shoot ruh, hynrei por Hotel Night Inn ruh, ka dei ka por ba ngi ïa kmen, ngim poi pyrkhat ba ha kawei ka sngi ba in ïeh noh ïa ngi. Nga dap jingsngewsih namar ba ha kajuh ka por la ngi dap ka jingsngewkmen ruh ka dei ka jingjop ma kane ka film. Katno ngut ki briew ki la wan ban sakhi ïa kane ka film. Ka first show ruh hangtei hapoh balcony nga la dap full house. Mynta kane ka second show ba 2 baje dap full house. Nga ai ka jingkhublei ïa baroh ki paidbah ba ki la wan kyrshan ïa ngi bad khamtam eh ïa i Haphilackmen. Ngi don lang hangne, nga kwah ban pule khyndiat kane ka jingai, ngin ai burom ïa i kmie i kpa bad ïa ki para jong i Haphilackmen ba don lang hangne. Ha i kmie kpa para kiba ha ïing ha sem i Haphilackmen Lyngdoh. Ka Chwa Syiemlieh Film Production ka kynmaw burom ïa i Haphilackmen Lyngdoh, iba la khlad noh na kane ka pyrthei, iba la act ha ka film Tyngkai, kaba long mynta ka sngi ka 19 tarik u September 2025, kaba dei ka sngi sdang pyni ïa ka film Tyngkai ha Bijou Cinema Shillong. I Haphilackmen i la pynsah jingkynmaw ïa ngi namar i act kum i paralok jong i Sunday Salahe, paralok jong Phira Dohtdong, Bandum Nongkhlaw, Lisa Kharsahnoh, ba pynsah jingkynmaw ïa ka film Tyngkai namar i act khatduh shi taïew shuwa ban shitom bad khlad ha ka 26 tarik April 2025 na kane ka sla pyrthei. I Haphilackmen Lyngdoh i la act ha ka film Khawah Nongsar, Dhaka Escape bad Tyngkai, kaba la pynmih da ka Chwa Syiemlieh Film Production. Te mynta nga shu kwah